kini kita gisngi ke bengim kita gisngi ke ba bon napdeng jungi ngila bon kam palang ngila ya be igawan pendap kenbiang ya ke jinul kam hagan ga met ga junga mat ga jongpi ki ba bon ki bru hagini gisngi ki long kmi ki long pa ki khon samla ki ba ngila ya be palang igawan pendap kenbiang ya ke ga bangidon kam hagan ga met ga jungi ho ngisngu thu banginom la banyai lai nang ta ngidon kam bangin late tray late kita igaban pendapan biang ya kena kemet ke junga spi ka bangin yo ya ke jingbang let's see pigi kimi kma pidon kam late tray kena man pendapan biang ya ki bahaya ngasam rek ga bang yo I hagani kisi kalong ba kendiat ki bru ki bau ki badon ya ka por ka ban wat yo blei ka ban slok yo blei ki ya ka ban late jing senglang rek ki babun ki bru hagani kisi kile be palat bat kimdon por show bad ublei kamdon shu ko por ke jing slok ko bashimet bad ublei kamdon shu ko por chong jing duai kamdon shu ko por ha ka bam aba kibiru ki yo ban ya pelong ye ke jing duai ye ke ban te ye ke duan ha ke yeng sep bad ban le ru chi jing senglang kendiat ho ya ke singi ba kerpang ngai I ki babun kibiru ki le chi jing senglang bad kini ke jing kerstan jonga pi mata ngai I kalak long mardok hongpong tang hagi singi ki bakarpang ni be ni lei chata ka jingseng rei hagi singi hakiwe pat gisni nimdon porsho ngila bon kam palat bat bon sin ni sha yong o nga bon kam haban lei chata haban lei kata ni ai daw de kini kitai ka daw ko long bang nimdon porsho baru blei nim sngong thu shu bangidon kam yo blei nim sngong thu shu ba idon kam bangin wat shwa ya ka hima ka jong blei namar wa jisul de bonong wat shwa ka hima ka jonga nimdon porsho ban duai nakata ka daw ka jot ka pra ki ying ke sem bat ngiyo I om ta ki ying sem ki imlang salang bat hakani ka berthai borok we ngiyo I ka jing jot ka jing pra man ta na marba ki babon nap deng jungan spi ngim don porshu I ka ban wan yo blei I ka ban wan yo blei ka ktien ka jumle ka ong na ka jing roi sam ka bakhat saw ka khot ka baar utrai ula jingo asut na beneng ye ki khon ben riu ban khmi la don ni em mano manoro bale shempang balawa yo blei U Blei ujungo asut na beneng upet segala ka berthai upet yang ai pi hato don ni em bas ngotho na ne ba shempang bawat U Blei upet yang ai pi haman lagi second haman lagi klimat ga jinglai ga ne ga jingya ti junga spi ga jim junga spi hato don ni em bawat U Blei hapakum kini gi si bangiem hagat khot ga balai ka ong Baroh kile sakamano kila kala jakhlia langno omdon shu ubale bha em omdon uweru ngaji I kala long kum gni khot manta gini gisni Baroh kile ya sakamalun Baroh kibru kile sakamalun kila kala jakhlia langno omdon shu uwei ubale bha omdon uwei ong katin ka choplei kibabun kibru kilap mit tang ka ban yebe nam ta ki ge gi jongan ka perthai kim don porsho I ka ban le bha kim don porsho I ka ban wa yek ge ge bha ye ka ban le ek ge bha ne ga jim ka khatin ge chuble hani ko ba Baroh kile sakamano ngai I mata ki babun kile sakamano kile jingano no blei bat khot ka sa ko hatu Baroh kinong kam boman kim don ka jingtip ki babam ru ye ki bru jonga kumba ki bam pu bat ki bom khot karpan yo trai ka khatin ge chuble ni ka keren ya kita gibru ki be im ka kam boman U Blei ong ni hatu kimtip bagata ka kam ka bakile ka kam boman ka ba ki bamdu ya gibru jonga ong Blei ngiyo I hagini gi si ka jing sniu kala nang roy ka jing bam sap kala nang roy ka jing ison gi jing sni kala nang roy habakum gini gi si pro ibsinga ngai I kendiat gibru ki bawat U Blei kendiat gibru bawat U Blei bat U Blei ujungo asut na beneng yagi khon meriu ujungo yang ai pi upet sangat pi hatungi wat em U Blei ngidon por ni em ban wat U Blei ngidon por ni em ban don ye ga jing slok ban U Blei ye ga jing duai ngidon por ni em ban puli ka khtin ga jong Blei ngidon por ni em malaga mit malaga step e ga ban shong hakijat jong tra jisu kum ba ga meri ga shong ha ga ban ni slok ban ni kren ban U Blei ban duai ban phai U Blei ngidon por ni em ban ni slok ban gi bahayeng sem jong aspi ngidon por ni em ban le sig jing senglang la dak tha ke jing senglang menta ha ki gi sni tang ha ke jing seng kerpang ki wan ki bru kala long kor kom ge jing skri Blei U Blei ong ba kini ki bru ki le wat nga resitur
yagi Parisi Sadusi rega dot nun chi ka chengai na nga ong U Blei pe lo si yo le si don ap deng junga spi ngiwan U Blei ngi pen paus ka perthei kan baga dot nun pat ka chengai na nga pi kan baga dot nun pat ka chengai U Blei kwa bengin long kum ta ki pro bisha kwa bengin wan u man laga mit man laga step u khot gani gade ka jing kwa ka jung Blei gade ka jing khmi ren ti ka jung Blei haba u pe chengai spi ukwa bat uwan nangan pi haga bangi long kita gibri ki bawan U Blei ki bawan uda ka bangi don ya ka por bat uwat ap deng jingbon kam rewat ai kata ka jingbon kam jungan pi kan penlap miet yang pi haduk bangim don por shu ka ban song ki jat jong trai haduk bangim don por shu ban le jing senglang bani duai lang hayeng sem ban don ni ka por jing duai ki jing slok bat U Blei ukhmi len ti bat ukwa nangan pi bangin wat u bangin kenria no bangin mi no nagan nu ka kam boman bangin wan phai shu bat bangin wan u man laga mit man laga step man laga por haga ge chim ka changam ka jopi namara U Blei u lobo khna ngai pichin ka thei bangin long ka jigar khu bangin pandep ge chi thui ka plan ge chu bat ni don kam bangin da wan u haman lagi sken haman lagi khilman haman ga por jong chim jangas pi ni don kam bangin da wan u barabor bangin da lech ge jing senglang bangin da yaro depan khra gar teng chu bangin da don ni ka por bat u ka por jong jing duai ka por wan puli ka khtir ge chu Blei ka por jong jing slok bat ki parlok par jor jangas pi bat bai jing sam U Blei u pe jangas pi bat wan nangan pi bangi ni shakri ni em u don por ni em ye ban mane ke ban wan u